Ka dei ka por kaba ngin hap ban ïa pyrkhat bha mynta. Ba ngin kyndit bynriew. To ngin ïa ïehnoh shuwa ïa kita ki malade, ïa kita ki jingsngew shimet kiba bun jait. Kine kiba teh ïa ngi ba ngin mih shakhmat. Ha ki por dang khynnah, por dang samla, haba ngi sngap ïa katu ka jingrwai jong u, lah ban ong u la long kum u myllung. U nongrwai uba pawnam, u Bah Rana Kharkongor, bym kwai dwar U Blei. Nga sngew ba kine ki kyntien ha katu ka jingrwai ki dung ki thar palat haduh katta katta. Ha jingïeit spah ngi die tad dor ïa la ka jong ka ri. Mynder hangta u leh thombor, da ñiew bad peit poh ïa ka jingbieit ka jong ngi. Kylleng sawdong jong ka ri India, kiwei ki heh paid na kylleng jong ka ri India. Baroh shi katta ngi kmen ka mynsiem, ngi ïoh nong ruh ba ki ong ba kane ka dei ka ri jong ka dud ka ngap, ka ri kaba U Blei u la ai kyrpang ïa ngi ïa kane ka ri. Ki lum ki wah kiba itynnad, ki kshaid kiba rympung. Katno ba uta uba nabar un wan ban peit jawdud ïa kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi. Shisha ki wan ban peit jawdud. Ki wan ban peit jawdud ïa kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi. Hynrei kam kut tang kata. Une un leit sha la shnong ba ha kawei ka sngi nga rai kut ba nga dei ban ïoh. Ym dei tang ba ngan shu wan ban peit, ngan dei ban ïoh kynti ïa kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi. Kaba sngewsih shuh shuh ka long ba ki trai ri, ki trai muluk ki la leit ban shaw naduh Guwahati, naduh jingkieng Damsait ban leit shaw wan bad ki la ïalam bad btin lynti kumno ban ïoh ïa kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi. Kata kaba sngewsih. U nongshun uba nabar un ym lah da lei lei ban ïakhun pyrshah bad ngi. Hynrei kaba sngewsih ka long ba dei ki jong ngi ha jingïeit spah ngi die tad dor ïa la ka jong ka ri. Ngi leit, ngi mad ïa kata. Ha la ka jong ka shnong ngi mad. Ha la ka jong ka dong ka thaiñ ngi mad ïa kata. Ngi sngewsih ban ïohi ba kum kita kiei kiei ki wan jia ha kine ki ri ki jong ngi. Hooid, ngim lah ban len ha ka imlang ka sahlang, ha ka shnong ka thaw, ha ka jylla bad ha ka ri. Ngi donkam ïa ka roi ka par, ngi donkam ïa ka development. Hynrei kane ka development ba dei kan ym dei kat haduh ba ngin die noh ïa ka longrynieng ka jong ngi. Kan ym dei ba ngin hap ban die duh noh ïa ka khyndew ba dei ka shyiap ka jong ngi. Ki paidbah ba ïeit jong ka ri Khasi jong ngi, ngi dei ban sngewthuh. Lada ngi beh noh ïa u dkhar nangne, un leit sha Bengal, sha Bihar, u don ka jaka. Hynrei lada ngi ngin mih noh nangne, hangno ngin leit? Phi lah ban sngewskhem ba mynta ngi bit ngi biang, ki lum jong ka Symper ki dang tahuh, ki dang kylluid. Ngim pat sngewthuh ïa kata. Hynrei ki para ri ba ïeit, ngi kwah ban ïathuh ïa phi, la don shibun ki rit paid hangne hapoh ri India ka jong ngi, ha kane ka thaiñ lamshatei jong kane ka ri India, kiba mynta, kiba baroh shi katta ki pyrkhat shisha ba ki shngaiñ ha la ka jong ka ri. Em, mynta ki la kylla rit paid. Bad kim lah shuh ban rai da la ka jong ka mon, hynrei la hap ban rai da kita kiwei pat kiba la wan, kita ki heh paid na kiwei ki ri. Mano ban ïeng, mano ban ïeng ha kiba kum kita? Nga dang ïakynduh wei arngut ha kine ki sngi ki bnai kiba dang ïakynduh. Ngi la ïohi, ki ïathuh, ki dukan la ai wai sha ki bar jylla ha Ïewduh. Ki dukan la ai wai sha ki bar jylla, sha kine ki dong border ki jong ngi. Ynda kine ki trai jaka, ki trai ïing, haba kin da donkam ïa lade, kaba baroh shi katta ki shu ïoh tang ka bai wai, tang ka bai wai shi bnai. Hynrei kaba ïohnong kaba u kit u bar jylla ka long da ki phew lak bad da ki phew klur. Bad ynda la mut ban pynmih noh, ym lah. Ym lah. Ki riew kynthei kiba pli, lada ki ong ban mih noh bad ba ki donkam ïa lade, kim lah. Kim lah namar ba la soh kyrdoh kita ki kyndon kiba bun. Une u byrngem beit, lada phi pynmih da ka bor ngin leit sha ka aiñ. Ki riew kynthei kiba pli, ki Khasi ki jong ngi, tang shu ong ngin leit sha High Court, ngin leit sha Supreme Court. Tang kata la kiew ka shleng namar balei, nangno ïoh pisa ban ïakhun pyrshah bad kita ki heh spah Marwari, ki mahajon, ki company. Nangno ïoh, sa tang ban shu hap ban pyndem tdong. Pyndem beit hangto. Dei na kata ka daw ba ngim lah ban khie rasong, ba ngim lah shuh namar ba ngi la bakla. Ba ngi la bakla. O ïa ka krem Mawjymbuin hangthie ha Mawsynram. Ka dei ka krem kaba pawnam, kaba dei ka tourist spot. Tang na ka daw ki ong kumno ba phi shah mynshuwa, phi dei ban shah beit mynta. Bad kane ka kam ruh ka poi haduh High Court, bad ka court ruh kan hap ban, ka la ai kata ka rai ba wat ka dorbar shnong ruh ngim lah ban leh ei. Pyrshah ïa ka mon ka jong ngi ki trai. Kata kaba nga ong ba mynshuwa u peit jaw dud, hynrei mynta u plan, u plan duman tang kumno napoh napoh ban ïoh noh kynti. Katno ngi ïohi ïa kum kine kiei kiei, ngim pat kyndit. Ngim pat kyndit. Hooid, nga ong sa shisien, ka development ka dei kaba donkam, hynrei at what cost? Hato ngin ïa peng noh? La long thik kum katu ka khana jong u Forrest Gump. Haba ngi sngap dang khynnah ngi sngew kum ki khynnah kai. Ki dei ki Forrest Gump. U don uta u nongrep. Uta u nongrep u leh kumno? U ïoh, u don bok shibun ba u don ïa kata ka syiar. Bad kane ka syiar ka kha pylleng man man ka sngi da ki pylleng ksiar. Bad na kata kawei kawei ka pylleng ksiar kaba kane ka syiar ka kha, u la ïoh ban thied bam thied bih bad ban kyrshan ïa ka ïing ka sem. Ha kawei ka sngi ka la rung ka mynsiem lalot hapoh jong u. Baroh shi miet u la pyrkhat u khlem ïohthiah shuh. Ba ka ai shi ai tang kawei shi kawei ka pylleng ksiar shi sngi. U ong ngam sngewdap. Lashai mynstep ngan ot ban pynïap noh ïa kane ka syiar. Ngan tuid ïa kane ka syiar khnang ba ngan ïoh shisien ïoh. Kumta mynstep u la khie, u la shim ïa ka tari, u la kem ïa kata ka syiar na sem, u la puid ïa kata ka syiar. Ynda u la puid ïa kata ka syiar, sep ei, ym don ei ei hapoh jong kata ka syiar. Bad kata ka syiar ka la ïap. Bad u la duh noh syndon ïa kata ka jingïoh kawei kawei ka pylleng. Ka jinglalot kan poi sha ka lalot. U Blei u la ai ha ngi ïa kine ki mar poh khyndew kiba don ha kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi, ba ngin bam pateng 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 pateng. Hynrei ngi la lat bad ba ngi la pyrkhat tang ïa nga shimet ba ngan im ba heh ba haiñ, ngam pyrkhat shuh ïa ki khun ki ksiew bad ïa ka pateng ka jong nga. Ka pateng ka jong ngi kum ka ri Khasi hangno kan shong haba ngi ïohi kum kane ka dur kaba ka don ba ka long mynta. Ki factory, ki industry kiba bun katai ka thaiñ Jaintia baroh kawei la syrtap ban mynta ym lah shuh ban pynkhih. Kane ka wan urlong kum kata ka syiar kaba ong, ngim hun ba ngi ïoh tang kawei. Ngin die duh noh ïa kane ka khyndew ka jong ngi. Oh, 60 snem, 90 snem, ym lei lei ba shu lease, ba shu ai, shu ai kai. Ngin sa shim noh hadien 60 snem, 90 snem. Ka bym lah long. Ngi kiba don hangne mynta ngin ym im shuh sa 60 sa 90. Katne ki ïakhun, katne ki don ka mynsiem ïakhun ha kane ka por kaba mynta. Phi mut lada ngi pyni ka nuksa kaba jem kum kane, phi mut ki longdien ki jong ngi kin long kumno? Kin nang nud ban pynkhih hadien 90 snem. Kumba nga ïathuh mynne, wat ïa ka dukan ha Ïewduh ruh phim lah shuh ban pynkhih. U la kam trai syndon, phi mut pynmih u byrngem. Ani, to ngin ïa pyrkhat bha shisha.